kari India ha kamit si palay kala do no iurat ba but real champang bakari kasay ubadai ru menteri rang ba do bakhala jong kari u Dr. Manmohan Singh hadin ka jinshitam kabalabat ya u lakat tu kat ni dei ha kapor jong u baka party congress ka kisarang bha but kani kala plila ya u banyo yalam ya ka sarkar pedeng hadu ar samai kenti kata na do usnam 8,000 saw hadu 8,000 khat saw ka jinya lenti jong u kum menteri rang ba do kala wan ra ru bon ki polisi ki bathamai ki ba kari India baro ka wei ki dang pentrai kam hadu menta menne ka jingkla no jong u ka pelong ru ya menteri rang ba do ba menta kari Narendra Modi nangta unong yalam kaliang persha parlimen Rahul Gandhi kumju menteri rang ba ka jilla Meghalaya Conrad K Sangma ban pha lang ka jing sngulam na kaliang Modi uloang ba ka jingkla no jong u kalong ka jingdu ka bakraw ya kari baro ka wei uang ru ba ka jing im jong u kalong ka nuksa na ka benta ka pateng ban sawan bahadin kiding pen kyang kila banyeng bat poi shakathang u ai nam ru ya ka jingno sinyang jong u kum unong yalam batbet hakaliang sinshar